Ka Dorbar Shnong Mawryngkang, Ri Bhoi District, mynta ka sngi ka 17 tarik Kyllalyngkot 2025, ka la pynhap pyrda noh ïa ka jingrakhe dap 100 snem lane ka Centenary Jubilee Celebration jong ka shnong Mawryngkang, hapdeng ka jingiphuh iphieng da ki nongshong shnong ha ka jingïakop bapher bapher ba la pynlong naduh ka 15 tarik Kyllalyngkot 2025. Ha kane ka sngi la wan ban sakhi lang da u Bah Mayralborn Syiem, MLA ka Nongpoh kum kongsan, ha ryngkat ka jingïadon lang Bah Balajied Rani, MDC ka Nongpoh kum symbud kongsan, u Bah Lawrence Nongrum, u Bah Rostin Makri, Rangbah Shnong Mawryngkang, lem bad kiwei kiwei de ki riew rangbah bad ki nongshong shnong. Haba ai jingkren ha kane ka sngi na ka liang ki nongkren kiba la ai ka jingïaroh kaba khraw eh ïa ka Dorbar Shnong Mawryngkang kaba la jam mynta shaduh une u mawmer ba 100. Bad ki la pynpaw ruh ka jingïaroh ïa ki nongïalam barim jong ka shnong bad kumjuh ruh ïa kiba mynta kiba la pynïaid shakhmat ïa ki kam ki jam haduh ba la poi kane ka jingdap 100 snem. Ha kane ka sngi pynkut ïa ka jingrakhe dap 100 snem la ïoh ruh ban pyllait paidbah ïa ka thup sah kynmaw lane ka souvenir jong ka shnong. Bad na ka liang ka Dorbar Shnong Mawryngkang ka la pynkup burom ruh ïa ki nongïalam shnong ki barim ba la sam khusnam ïa ki khun samla kiba la pass bha ha ka examination SSLC bad HSSLC bad kiwei kiwei ki kyrdan jingpule. Bad kumjuh la sam khusnam ruh sha ki nongjop ha ka jingïakop bapher bapher ba la pynlong ha ka jingrakhe dap 100 snem jong ka Dorbar Shnong Mawryngkang. Te mynta hangne nga kwah ban ïathuh ïa phi katto katne, kane ka dei ka shnong Mawryngkang. Ka shnong Mawryngkang. Hynrei haba pyrkhat ba ka Mawryngkang original kam dei. Ka Mawryngkang ka don kham shatei shapoh khlaw shnong, la kumno kumno shiteng kilometer ïa i don. Te kita ki bru kiba shong mynshuwa nangtei ki wan shane, te la wan bud bad ka kyrteng Mawryngkang. Te ha katei ka por ba shong shnong jong te ha por mynhyndai, kata ka mut ba kim pat don kane ka pynthor ka jaka puta baroh khoit, hynrei ki ïa beh tang kata ka lum. Hynrei ki shong ki sah hangtei, te la jia ha kawei ka step, ynda la bam sha step, uwei uto u tymmen u briew, ka kyrteng ngam tip, ka kur ka jait shu ngam tip namar bym don ba ïathuh. Hynrei ki ong ma uta u briew u mut ban leit shabar ha mynstep. Te u don uta u maw, mawlong, u phiah ar liang la kumno kumno, 8 ne 9 phut ïa ka jingphiah jong u. Te hangta uta u briew u ïohi ba ki uta u khlaw bad u blang ki ïa ryngkang. Na shiliang sha shiliang, na shiliang sha shiliang. Hynrei ka jingshisha te ki la dei ban pynjah ban saw noh, ban ïa bam na uwei uwei pat. Hynrei ki pat te ki ïaleh sngewbha. Te uta u briew pat u sngew lyngngai ha kata ka jingïaryngkang ka jong ki, la klet tang ba lei ei. La mynling. Te wan ha jingpat te un ai ïa kata u stri se. Hata jingryngkang u khlaw bad u blang, te naduh kata ka por la khot ïa uta u maw, Mawryngkang. Ban kynmaw ïa ka jingdap 100 snem jong ka shnong Mawryngkang. Ngin ym lah ban klet ïa ka them Ri Bhoi kaba ïeit ka jong ngi. Naduh na Umsawkhwan sha Thi, sha Lamare sha Chei, na Maïong Makdoh na Mihngi sha Mawdem sha Sepngi. U pud u sam uba ïar jong ka them Ri Bhoi, kaba kynthup ïa kiba bun tylli ki raid, ïa kiba bun tylli ki ilaka, ïa kiba bun tylli ki shnong kiba hap hapoh u pud u sam jong ka. Ki don ki shnong kiba hap ha u Sordar, kumba nga ong phi hangne, ha u Sordar jong ka Nongpoh Ilaka. Ki don ki shnong ki raid kiba hap hapoh ka Hima Mylliem. Ki don ki shnong ki raid kiba hap hapoh ka Hima Khyrim bad kumta ter ter. Dei kaba sngewkmen ka long ba kum ki shnong hapoh ka them Ri Bhoi, ngi la nang ïaid, ngi la nang kiew na ka por sha ka por. Ki don ki shnong kiba la kynjoh palat ïa ki spah snem. Ki don ki shnong kiba la kynjoh 50 snem, 75 snem bad kumta ter ter. Katkum ka jingïaid jong ka rta jong ngi. Ki don ki shnong kiba la don bun bun spah snem. Tang na ka daw ka jingbymlah jong ki longdien ki jong ngi ban buh ïa ki record kiba biang, ki jingthoh, ki jingtar lane ban document ki nong, ngim da ïoh ïa ki snem kiba thikna mynno la seng la thung ïa ki shnong kiba pher kiba pher. Ne ka long kaei kaei kaba sngewtynnat ba ka shnong Mawryngkang hapoh ka Raid Nonglumdoh, phi kynmaw bad phi rakhe ïa kane ka jingdap 100 snem jong ka shnong ka jong phi ha kane ka snem bad kane ka sngi. Ka sngew ban ai khublei kyrpang eh na ka bynta jong baroh kito kiba la don bynta naduh ka por kaba la sdang. Kumba lah ban sngewthuh katkum ka shithi kaba phi la thoh, ki jingtip kiba ngi la ïoh, Rangbah Shnong ba nyngkong, Bah Dakhor Lyngdoh mo, dei kumta ïa, bakla ïa. Katkum ki jingtip kiba phi la ai. Bad kiwei kiwei ki rangbah shnong ba ngi la ïoh ban ai memento ïa ki, kiba la wan hangne khmat. Ki riew rangbah, ki longkmie, kiba la don ha syndah jong kane ka shnong, ban pynthikna ba kane ka shnong ka ïeng bad ka long kumne kaba ka long. Ki jing